Kani gadega Patisi TV, bat fidang pek yaki kubor baman kasni. Bon ngut ki Samla kan thai bat chinrang. Kilaya Tuid shaka audition nak benta ban syak jet pani shimenta ka rensan yakop thai pha brio bat rang kan sai neka Miss Mr but Mrs Glamour 2018. Ya kanik audition la pelong ha ka arpu pratrik wiyayong hapo conference hall jong ka Shillong Club Residential. Ha kanik audition kidan saungut kinong bishar kibala kili benya ben pa ben ya away pakaway na kinong shimenta kibala kenjo na do khatnyo hado lai pusan snam karta. Kani ko audition kalong om tang ya ka jing bhabriyo ka jing dai triam hendai ban lap ru ka jing long jongki khnang ban itho bat tip halor ka jing pro jabeng jongki ha kani ka singila bishar ru ka rukom kren ka rukom riam bat ka rukom ya jongki da ka ba pelong ru ya ka catwalk ha ka bala aji kai ya ki thai dai triam kumno ban ya ha ka rukom ka batibet namar wat la da don na pedeng jongki kibala jushim benta teng ha ki jing yakop thai bhabriyo kat badon ru kiba ompat jumulien hakum kani kerensan nakaliang jongki Samla shenrang ru kibala wan shakani ka audition hakani gesngi kila don na pedeng jongki kibala jushim benta teng ha ki jing yakop per hadin kani on sapun buat pan sakawai ka audition kaban long ha kanong ba Guwahati ha ka santre ku pena Jemang mentahi usnam arajar khat pra bat la don kiba om shim lala banwani shim benta hakani gesngi kibala long ha kani kanong ba Shlong kila bani shimenta ha ka audition ka ban salong ha Guwahati.
International pageant nagabenta ki Miss, ki Mrs, but ki Mr. Ka purpose ke jongi kalong bang ni wan ye ki priu ki bala ban kalong bangin connect lani bangin ye penyesno lang but ki way pat ki international pageant bagin la ban represent ya gari India ti kumta ki tu ki bejob nagabenta kani ka national pageant ka banlong hapo ka hati nado haga artarik ujun kane the grand finale ngin shim yakiru yaga grooming nado kalaipo tarik ujun o laipo tarik ume hado artarik hado shitarik ujun kande ka grooming kat ba ka grand finale kalong haga 2nd of June te kitu ki bajong kila ban represent ya ke India di cheki way pat ki jaka nakabenta ka Mrs. Glamour kan long hapo US hapo Maryland nakabenta ki shinrang bat ki kenthai but kum juro hapo South Africa nakabenta ki shinrang bat ki kenthai kani ka 2nd edition kapangi lale last year haka 2017 haka ba iwe na kinong job Shrini Singh represented yaga India shapo Belgium nakini ki contestants ki bawan hadian bangila da banjien yin sa ay ki ka result ti hadian bangila yo ek result ti nang tu pade kinla ban participate hagani ka national pageant yin sa don ru ka audition po ga hati haga santari umi bagin represent chabar haga ji shisha ki nim kwa bangin put yaki too much of hope along no mo ban bangin sponsor financially completely like that because last year there's some kadon kat tu kat ni kitchen ki bangi ya kendu halor kata ha ko be dei ba kata kan dangila da banle ki kam then ka ki kimla pada bakin let dia nak kata daw ki claim yo ka visa ka dia nak kata daw kani ngim kwa bangin bu than to that extent Railong kin hap man suthu na la diru ke dei bandon hi ka financial strength ka message ka jonga ka long kani ba lada ka do nu ke jong phi ka smo ba ka ta ka sap ka jong phi ka don pidon ya ta ka sap ya ka ban perform lada ka height ka jong phi la si phim don piduna ka height lani if overweight, maybe sometimes sometimes nilong concern maka bentaga jingkya ka jumi Henry lada ka dolu ka jong phi ka thang ke long ka balang namar hangri ka Mrs. Glamour ngim pet ya ka height kamdon ya height criteria Henry kade ki don namar nga connect but kini ki way ki international pageant ki don ki way pat ki international pageant ki papan ya ka height they lada ki don ki contestants ki ba reach na to a certain limit of height they ni la bangin je pat ban pha they na ta ka daw long ni hapan pet kat kum ka criteria Henry ya kani ka Mrs. Glamour kamdon kanu ka criteria ka height criteria te kata ka dei ka te nga kwa ba bon ki khna ki jumi namar lalang pet akan ikarwi ki jumi ka fashion ka dang duna ba ha chikiwi ki states ki don ki school hi ki don ka subject jo ka fashion ka ba kan ikarwi ki jumi kam don ka ta subject on fashion te ngidang like shipun ki paro te let's say nginang kiu suki ndrenga invite ru yaki khna lada phikwa ba phin kiu haga ka ba ka sap ka bo ble hu aya phila ban achieve ya kata daga do no ka jong phi pa daga chin thrang ka do no ka jong phi ba fin accomplish ya kata ka goal ka ba fi set ka do no ka jong phi